Ka jingile kai cricket hakine kisingi kal adai ka waina ki ja jingile kai ka bagi khun samla kila penle jingwut bat na kaliang ki sports club baper ki penlong ki tournament baper ha ka bagi khun samla ru kila penlut ialah ka por bat kila penon kamru ialah ka jingnang ban ile kai ya kene ka ja jingile kai hanin kasingi ka Eastern Riboy Cricket Club kala sedang ban penlong ya ke cricket tournament ha ka ba kila don hadu ar pusau teli ki tim ki balawan ban yashim banta ha kene ka tournament ha kene kasingi laya sakilang ru da kinong yalam jong ka sanjuk kinong sensar senong ka Riboy mingi ki ba kentup ya ba revistar khar umnut ubade president ubalong ru kumukongsan ha kene kasingi nangta uba tai welsing rempei ubade vice president ubalong ru ha kuju kopor urang ba senong jong ka senong daikla uba Hilary Shadab ubade general secretary uba 9-star Shadab ubade urang ba senong jong ka senong palwi ha ka jingidon langru jong uba penwan bor seliang ubade presiden ka senjuk kirang ba senong umroi area ubalong ru ha keju kopor kumusumbut kongsan ha kene kasingi ki nongkit kam jong ke Eastern Riboy Cricket Club ki ba kentup ya uba Garland Sun ubade presiden uba yok bor lang jalong ubade secretary nangta usamla babit nongrum ubade secretary jong ka tournament committee bat kiwe ki dikhot jong kene ka club ha kene kasingi ki club ki balai le kai ki kentup ya ka nongrim nongladau cricket club persya ya ka Maverick Bhoirembong cricket club ha ka jingile kai ka banengkong bat ka Brothers United persya ya ka Umroi Pelun ha ka jingile kai ka bar kini ka club ka don ya ka jingtmu ya ka ba kamdei ba kan kutang ni kini ka club ka don ya ka jingtmu ban jet ya ki players na ki wei pat ki snong la ni ki club ki ba nakalyang jongi ka don ka jingtmu ba in lechim benta se ki pat ki la kalong sadu sano sa shlong la ne kalong ha kilino ki benta ki bana kalyang ka jongi ki don ne kata ka jingtmu kum ka club te ka jing pelong sa jongi benta ki ne ka Maruti cricket 2020 kalong ba begini wa ek players din ta ka jingtmu jongi kalong ba ngin tit se ki tiar ki ba panile kai de ki deuce ball te ka jing persang jongi ka club ki ba kadang pergi sai mentah hak jing sai kini ka tournament yang ada ban plino hak dia kini ka tiu baladap ndrai na jing pentut no jong kamariang yang sem layo ya ban play kini ka tournament ke ba ni don ke jing tu ban pin ki imlang ya ki samla ki badon hak thai ma kadong jongi na kermen ni bi ba pinile kai da jing skoi jing skotunan bad da jing shimkia kum kawai na ka sports kaba lakiu kata kamta makari India ke jongi te kiwai ki jingi le kai ni iba ka format jongi kami hap ndrei kani ka cricket nga tharai ba ka format ke jongi kan ni arkan phila ruban kenjo sakithong ki bakam chalor tengah ke kerpan ke pi pin simkia practice na kapor but kani alami pi ba pinline na kita ki jing milin ki basniu ki jing di ki wei ka sports sakine ki sing ki ba metangi iba kalalong ka ba koridor adu kata namar hakis ni metangi la jenjar bani okam denrei lengba ka sports lada pidon sha kata talen ka bo blail IP pinlong wei klur uban kiu ha ka jingim ka jongpi akan ni ka sngi nga shukwa ban ai tang ka wi ka jing ai jing mut bat kata kalong nga juong boro para samla ba ngile ka nu ka kam ngide bendan ka thong badwan poi sta ka thong ngide ben im daka ha kalenti kababun ngide bendan kata ka vision habangi don kata ka vision ngide bendan ru commission ka jungi Klam commission ngi namla kenjo syakata ka vision ka pangidan ka citmu. Di ban kentiu yagi para samla hakiliang baro nagaliang ka jungi kinong sensasyon ka detang ka jing ay mensim ka jing kedolenti habawan kinong yalam na ki club per le kendu jong ba garlan ki kam jong ka swatch baharat bat ngi ba maki kilayano ketiba kejat bani trilang nam ta ka imlang salang ki sinong kitau bat mangiru kum kinong sensasyon ngi kloy bani trilang bat pi habede ki kam milek kai ha kunu benta ban kentiu ki prasamla judan berobor bangi perkhat kum ki samla ban en lani ban yo no ban kamai no da ka jing lek kai ma ongi pi wadam pat perkhat ya ka earning lani ka jing yo bisa ban kamai lada pi perkhat ya kata pinam poi perkhat kum no pindon ya ka tuka play spirit ban yelek kai
kamen sim yelek kai kabadon kam ban build chwe ka tu khnang ba mangi ngin la ban kenjo sya taka thong kata ka jingka mai pisah kan sawan na dia ladang ngilala ban be kata ka thong ladang ngiladon kata kamen sim ban be chwe ka thong ban kentil chwe ka sap le dia ban peladu nak kini jing million ki basnio tinakaliang jonga ngasgo ban ai kubleru nagabanta kanika Eastern Riboy Cricket Club kabala organize ya kanika tournament ha kanika Madan Kurkalang kumsi benta ban plela prelinti ya ki samla ki badan sap ha kanika jingle kai cricket lamda de da kajing simkia jong kanika Cricket Club ang i ba kanika jingle kai cricket ha kanika dong gitai gijungi kinamla ban penpau ki sap kita len gijungki ti kajing ai kubleng ai da kamtai jungki ki bala simkia kum kiri rongba ban form di nega club ra juga poru ban organize ya kanika cricket tournament ha kanika jaka dia juga por kaniru kanirap naga bentai ki samla jong gadong kathan gejungi naga benta pakin peni ya kasap katalen ka jila kai cricket ha juga por kumangi sugutu ba hagi di kisdam benawan naga liang jong kanika jela mekhaya gejungi kanioru ban pediang ya ketuka national game kabadlang hosdam araja arpuar dengan klienti barang yang jungki samla nak ada gedong ketan ke jungiru kenyo kabanisi mentah hagi bubun ki jila kai sports ki barang yang jongka anika kabakin sayo kaban pediang ke national game house nam araja arpuar Ban Trina Trina Nice, Rafael. Son. Nice. Run, Brooks, run. Rafael. Yeah.